Kini kedai ke AKASHVANI Shillong, ke kubor ban puli, dailus atas im. Kini kilong kimat makongsan jong ke kubor. Ka President Draupadi Murmu kalaban bakatanat audit kadai ban kentiu ya kejeng nang jeng tip jongka hakaliang ka teknologi katkum ke juk menta kanang bakan la ban trekam ha. Le ishim benta ulampang ka yung dorbar thawan ke Meghalaya u Thomas A. Sangma but u Deputy Speaker Timothy D. Shira haka Commonwealth Parliamentary Association CPA India Region ke Bashipo ha New Delhi. But soy sekolah ke Sorka Meghalaya but ke Bill and Melinda Gates Foundation BMGF nak benta ban kentiu but kampen bha hakaliang ke kot ke kya but ke rep karyang. Ka President Draupadi Murmu kalaban bakatanat audit kadai ban kentiu ya kejeng nang jeng tip jongka hakaliang ke teknologi katkum ke juk menta kanang bakan la ban trekam kambha. Ka President kalaong ba ki public sector menta kilaki ushaprang bha hakirukom ban kmi ikijing ken jing dia palat banyak ka bamenshwa bat ka kentupru ya kejing sim jing ken halo kejing pentrekam ya ki scheme bat project ki biadai na ka benta ka bha ka miat jong pat ba dak ba pentikna baki ai kejing shakri ka bamarang rengkat ya baro kinong shong shnong. Ka President Murmu kalaong ya kane hadin bakala dep ban play ya ka assembly bakan riu jong ka Asian Organization of Supreme Audit Institutions ha New Delhi hinin kasngi. Ka President kalaong ru ba ka jing biangpor kalong ru ka bakongsan na ka benta ban pendep ya ka jing kenjing dia ya ki kampisa tengka jong ki pat ba. Kalaong syuk baka Office u Comptroller and Auditor General of India kadon ka benta ka bakongsan bha hakaban pintikna ya ka jingku jing suba haka ken ka dia ya ka pisa tengka jongkari. U Thomas A. Sangma lampang ke yang dorbar thawan ke Meghalaya but u Timothy D. Shira Deputy Speaker kla lej banyashim benta haka Commonwealth Parliamentary Association CPA India Region Conference ka Bashipo ka Balalong ha New Delhi. Kejihalang kalapai kemat bat yatai halur ke benta jongki yang dorbar thawan hakaban penyo ekaroi ke par bat jingke syaprang ke bane bat bayakan tup lang. U Thomas A. Sangma ulaya tu bakane ke dekasian ke balai ba ulaya shimbenta hakum kane ke conference. Ula pensya ya ke jimentoi ba uyo na kini ke jingalang da ka baong baki ajing tip ki ba benya halur ki kampenya ya ki yang dorbar thawan ki ba teng lakum ya ilan lani ki ba ban pensung tu bat batai. Ula banru ba ka CPA conference kala erap shibun ya ba un penya de ke jing sung tu bat jing tre ya ka kam ka ba penla ya ba un penya bet ya ki kam ki jam hapo ki yang dorbar thawan jong ka jela Meghalaya. Menteri Khana Katanat ka kwet ka kya Pratap Rao Jadhav hinin kasngi ula pelat ya ka Tobacco Free Youth Campaign ka baar ha New Delhi. Habakren ha ka jingalang u Jadhav ulaong baleng ba kani ka jingala pensung thu pat ba ki breu kin sasung thu ye ki jingma ki bami na udumasla lada ki bam ya Ulaong bah India kumba khatlai lakmut ki breu ki yam man la ka snem nakadaw ka jingbam ba di ya udumasla. Menteri ulaong baka jino senyang jong ki samla kalong ka badon kam haka ba penlong ya ka pateng ka balait na ka jingbam dumasla haka ka sngi ujadaf ula pliru ya ki Tobacco Cessation Center haki jaka puli doktor ki badon haka lengkari dangshen ka sokar pedeng kala penmi ya ka jingbitha si ka jelabat Union Territory banyakun ya ka jingbam dumasla da ki samla. Menteri Katanat Agriculture and Farmers Welfare Shifraj Singh Chauhan hinin kasngi ulaya keren bat kinong rep bat ru bat kaseng kinong rep ha New Delhi. Habaya keren bat kinong thok kubor hadin balawai ke jingalang Chauhan ulaong ba ulaya kendo ya kumba san phungut kinayalam jong kinong rep bat sngap i ki jing e jongki. Ulaong ba ka rep karyang kadai ubut lom jong ka yok ka kot ke India bat kinong rep kilong kum ka mensim jongka. Uchohan ulaong baka seng kinong rep kala IT kala ai ka to ka ni kijing ai jing mut ki bia day bat ka dor jong ki barrep bat ka crop insurance. Kani ka day ka AKASHVANI Shillong ka buan lam shapi ya ka kubor. Ka Sorka Meghalaya kalaya soya ka soskulari sutu jing mut hinin kasngi bat ka Bill and Melinda Gates Foundation BMGF na ka bantaban kintiu bat kampen bha akaliang ka koit ka kya ka jingbam teimet bat ka rep ka riang.
Kajing thmu jong kani kajing soya ka saskular kalong banya trailang na kabanta ban kampen bhaya ka koit ka kya jong kinong shong shnong ka jilla kamtam ha ka be day bat ka koit ka kya jong ka kme bat ikhilung badangkha ka family planning kajing pule nos bat kadap karyang bat kajing kantiu ya ka kam rijing ri Kamikalia kadang day ke jala ke balai ha India, nalor ke Uttar Pradesh, bat Bihar, ke balai teklok bat ke BMGF, ha kaliang ke koit ke kya, bat ke rep karyang. Kajialang basisin sisnem jong ke Meghalaya College Principals Council MCPC, kalalong Hasinot College, Shillong, Henin Khasi. UMP ke Shillong Parliamentary Seat ubak Riki AJ Sengkon, ulai don lang ha kajialang. Hakajing keren jong uba sengkon ulapan pau ya kajing kemen bat ya ru ya kajing tre shitom jong ki jaka puli bakham salor hakajalla ulong baki principal jong ki college ki dei ki nongri nong sumar ya kajing nang jing tim bat ki no sendur ya kapateng bansawan Commissioner and Secretary jong katanat puli puthi Vijay Kumar Mantri hakajing keren jong ula keren penskem baki sarkar kan persang banya trelang bat kan nihu bat ru bat katanat Human Resource Development jong ka sarkar pedeng banya keren halor ki mat jing e ki babun kanang baki college kin yo ban penlet jing mut hakaba ai ki jing nang jing start ka badon dor haki kena ke MCPC hakani ke jialang kalapan ku buram ru ya ki Henry ungut ki principal jong ki college ki bla yo ya ka NAC accreditation President ke United Democratic Party UDP uba met bakling do ulapan pau ke jing persya halo ke jing penlong ya ke jing ya pat ba hasilong nak benta banyada ya ke masi nak ke jing syodo dak boong bakani kan pentut ya ke jing syong suk syong san kene ke jing ya pat ba kalong kum sibenta jong ka gau dhwaj stapna bharat yatra hasilong haka arteri urisa ulakan tu ya ke seng bakan kier nak ba mushlia ya ki wei ke jing nyam Uba met bakling do ulong bangi day ban burom mi ki jile nyam bat jinget jong ki wei ki jek nyam ki badon hapo ke jela ke barit kum ka Meghalaya ke bor penya district kampat shimla aiktin ruem la kilapan jingbit ne em ban penlong ya ki jingyat bat ba hasilong Kalan port dauki da ka jing snok tilang bat ka roots hakala sking ublay kala penlong ya jing ajing hikai halo ka jing kwat jing kya jing ka bor perkhan halan port dauki na ka benta ki nong trei bat ki officer jing kalan port dauki ki BSF dauki custom LCS dauki ki pulit ki dukhat bat nong trei jing ki immigration ki nong shalan mar shabar bat ki kan thai bat trei kamla jong Hakapor balong ka workshop, Dr. Jasmine M. Lingdo, clinical psychologist, Jonka reached out an understanding to empower society skill ha Meghalaya, ilaban halo ka jingdon kam ban sung thu ikidaw bat jingkwa jingkya Jonka bor perkhan. Dr. Charya M. Kongla, State Resource Person in Gender Intervention, Jonka Meghalaya State Rural Livelihood Society, ilakaran halo ka rukam bante lakam ya ka jing ban kya ka jing trei ba ka jing bu akaman ya ka koit ka kya Jonki brio. Ka documentary jong ka noshna plim bapau ka mina longjam bal ai ka teng Andrew Dreams kala yai beteng banyo pen I ha ka san ka perthei ha ka bamenta kala shajit banyo pen I ha ka 13th Iran International Federation International Cinema Television Sportives FICTS Festival Hakisnem arajar arpulai la yoban pen I yakane ka documentary film hakita masa pen I film ki bapau ko bhaga 15th International Documentary and Short Film Festival of Kerala but hakiwei day katto ko khubor kalakun naka AKASHVANI Shillong hakapo prabajing in so ba Delhi station naka menta ka khubor kaktin hindi banbut naka khubor kaktin pareng hakapor pra khatsan minute kane kade AKASHVANI Shillong